Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Hadien ba ka Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ka la rai ban weng noh na ka jingïakren ïasuk, ka Voice of the People Party, VPP, ka la kynthoh ïa ka sorkar jylla namar ka jingbym shim khia jong ka halor ka mat ïakren ïasuk bad ka seng HNLC. Lada ngi peit ïa ka jinglong jong ka sorkar, nga ïohi ba kam da i kwah than eh ka jingtyrwa ban kren ïasuk ruh ka wan hi na ka HNLC, hynrei ka sorkar kam da i don mon, ong u nongai ktien ka VPP, u Doktor Batskhem Myrboh. Haba pynkynmaw ba ka sorkar pdeng kumjuh ka sorkar jylla ki la ïasoi teng ïa ka soskular ïasuk bad ki kynhun lehnoh, u Doktor Batskhem Myrboh u la ong lada lah ban ïasoi ïa ka soskular nalor ka suk ka saiñ bad kiwei kiwei ki kynhun lehnoh, kam don jingeh ban leh lang kumjuh. Haba kdew ba ka mat halor ka jingïakren ïasuk ka long ban pynkut noh ïa ki kam lehnoh, u nongai ktien ka VPP u la ong ba ka sorkar jylla kam i don kano kano ka jingshim khia haba ïadei bad kane ka bynta. Ka jingweng noh jong ka HNLC na ka jingïakren ïasuk ka long kaba sngewsih, u la ong. Na ka liang ka VPP ka kyrpad ïa ka sorkar pdeng, sorkar jylla bad ka HNLC ban bteng biang ïa ka jingïakren ïasuk khnang ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha ka jylla. Ka sorkar ka dei ban shim khia ïa kane khnang ba ka jingïakren ïasuk kan bteng biang. Ngim kwah ba ka jylla kan mad ïa ki lehnoh, u la ong. U Doktor Batskhem Myrboh u la ban jur halor ka jingdonkam jong ka suk ka saiñ na ka bynta ka roi ka par jong ka jylla. Haba kylli halor ka jingdawa jong ka HNLC, u nongai ktien ka VPP u la ong ba ka sorkar kumba la leh ïa kiwei ki kynhun lehnoh kiba wan sha ka miej ïakren, ka dei ban leh lang kumjuh na ka bynta ka HNLC. Kan eh aïu ban pdiang ïa ka jingdawa haba ïa kiwei ki lah, u la ong. Ka Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ha ka sngi Balang ka la pynbna ba ka la weng noh na ka jingïakren ïasuk kaba dang ïaid mynta bad ka sorkar pdeng lem bad sorkar jylla namar ka jingbym lah ban pynurlong ïa ki jingdawa jong ka seng. Katei ka rai ka la wan lyngba ka shithi kaba ki nongïalam ka seng ki la phah sha ka tnat kam poh ïing ka sorkar pdeng lyngba u nongai buit ka tnat MHA ka thaiñ shatei lam mihngi u AK Mishra. Ïa katei ka shithi ba la soi da u Chairman cum Ins Bobby Marwein bad General Secretary cum Publicity Secretary ka seng Bah Saiñkupar Nongtraw la phah ruh sha u Myntri Rangbah ka jylla, Myntri ka tnat kam poh ïing ka sorkar jylla bad ki ksiang Bah PS Dkhar bad Bah Sadon K Blah.